Phi tip paralok kiba ïeit ki jong nga, ha ki por kiba nga dang leit skul, nga shah mai, nga shah pynïeng na ka por sha ka por. Ym namar ba nga dakaid than, ym namar ba nga hala than hapoh klas, hynrei namar ba ngam lah ban set ïa ka jingrkhie jong nga. Hynrei ha ki por kiba nga dang leit skul, nga long u briew uba shongkhop, ngam da ïa mix than bad ki paralok jong nga, ngam da ïakren than bad ki nonghikai. Hynrei tang kawei kaba ngam lah ban set ka long ka jingrkhie. Teng teng haba nga ïohi ïa ki paralok jong nga ba ki rkhie khlem daw, without any reason, nga ruh nga rkhie. Kumba ka ktien ka ong, that laughter is infectious. Bun sien ka jingrkhie ka ktah ïa ki briew. Lada phin ïohi ïa uno uno u briew uba rkhie napoh jong ka mynsiem jong u, u rkhie tang eh, phim lah ban set ïa ka jingrkhie jong phi ruh. Namar ka jingrkhie bun sien ka ktah ïa ki briew. Ym kum ka jingsngewsih, ym kum ka jingïam kaba phi lah ban buhrieh. Hynrei ïa ka jingrkhie da lei lei ruh em phim lah ban set. Lada phi kynmaw last time ba phi peit film ryngkat bad ki paralok lane bad ki bahaïing hasem jong phi, kato ka film ka ktah ïa phi bad phi long emotional. Ha kato ka por ka jaw ka ummat na khmat jong phi. Hato phi kynmaw bad phi pyrshang ban buhrieh ïa ka umkhmat jong phi? Dei teng dei, namar ba phim kwah ban pynpaw ïa kata ka jingsngew jong phi, ïa kata ka emotional jong phi shabar, ïa kata ka jingsngewsih, ïa kata ka jingsngew ktah jong kata ka film ïa phi. Phim kwah ban pyni ïa ka ha ki paralok lane bad ki bahaïing hasem jong phi. Phi pyrshang ban buhrieh ïa kata ka ummat. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa ka jingrkhie pat da lei lei ruh em phim lah ban buhrieh. Lada phi pyrshang ban buhrieh, kan sa bthei shabar. Bun sien ka jia ha ka por ba long meeting lane ha ka por ba long jingïaseng, kino kino ki jingïalang kiba kyrpang, lada ngi samrkhie, lada ngi ïohi ïa kiei kiei kiba pynshutia ïa ngi, ngim lah ban buhrieh ïa kata ka jingrkhie jong ngi. Bad ngan ong ïa phi, lada ngi pyrshang buhrieh ïa kata ka jingrkhie jong ngi, kan mih shabar. Ha kata ka por ym tang ma phi marwei kiban rkhie, baroh kita kiba ïa shong ryngkat, kiba shong hajan jong phi ruh, baroh kin rkhie. Namar ba ka jingrkhie ka long kata ka jait jingpang kaba stet bha ban saphriang sha kiwei. Phim lah ban set ïa ka ha lade. Hato phi ngeit ne em ïa kane ka jingshisha? Phi tip, ha ka jingim jong ngi kum ki briew, bun sien ngi pyrkhat kaei kaba ki briew ki pyrkhat shaphang jong ngi. Ngim ju kynmaw kaei kaba ngi pyrkhat shaphang lade, kata kaba long badonkam. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot bha, kaba sngewtynnat bha. La ong ba shisien ha kawei ka por don uwei u briew u la sngew thait ïa la ka jong ka jingim jong u, kat shaba u leit sa tang kiba kynnoh, sa tang kiba kren beiñ ïa u. Kumta u leit ha uwei u riewstad bad u ïathuh ïa u shaphang jong kita ki jingeh kiba u kyntu ha ka jingim jong u. U ong ba, kat shaba nga leit ki briew ki beiñ, ki briew ki kynnoh ïa nga. Bad hateng hateng ngam kwah shuh ban im ha sla jong kane ka pyrthei namar ba ki briew ki beiñ than, ki kynnoh than ïa nga. Kaei keiñ kaba nga dei ban leh? Uta u riewstad u peit ïa une u briew naduh khlieh jong u haduh kjat jong u bad u ong ïa u, shim ïa une u maw, leit sha ïew bad kylli katno ka dor jong une u maw, tang ba kynmaw phim dei ban die ïa une u maw ha kano kano ka dor. Uta u briew ruh, kumba ong uta u riewstad, u shim ïa uta u maw bad u leit sha ïew. U leit shuwa ha u briew uba die sop bad u la ong, Bah, bah, katno phin shim ïa une u maw? Uta uba die soh u peit ïa uta u maw bad u ong ïa u, ngan ai me ar tylli ki soh niamtra lada men ai une u maw ïa nga. Uta u briew u la ong ïa uta u nongdie soh, tang ar tylli. Kumta uta u briew u mih na kata ka jaka die soh bad u leit sa sha kawei pat ka jaka kaba die jhur. U ong ïa uta uba die jhur, bah, katno men shim ïa une u maw? Uta u nongdie jhur u shim ïa uta u maw, u peit ïa u bad u ong, lada men ai une u maw ïa nga, ngan ai me ar byrni u phan. Uta u briew u la kham kyndit ha kata ka por. Mynne utu u briew u ong ar tylli ki soh niamtra, une pat u briew u ong ar byrni u phan, kaba pyni ba ka dor jong une u maw ka la dang kiew. Kumta u mih na kata ka jaka, u leit pat sa sha kawei pat ka jaka kaba die ksiar hapoh jong kata ka shnong jong ki. Ynda la poi ha kata ka jaka ba die ksiar, u kylli na uta u briew ba die ksiar, eh bah, katno men shim ïa une u maw? Uta uba die ksiar haba u peit sani bha ïa uta u maw bad u la ong ïa uta u briew, ngan ai ïa me 2 lak tyngka lada men ai une u maw ïa nga. Uta u briew u la nang kham kyndit shuh shuh ha kata ka por bad u la pyrkhat, mynne tang ar tylli ki soh niamtra, hadien nangta ar byrni u phan, mynta pat 2 lak tyngka. Hynrei ha kata ka por u kynmaw ba u riewstad u ong ïa u ba mem dei ban die ïa une u maw. Kumta u mih na kata ka jaka bad u leit pat sa sha kawei pat ka jaka kaba die ïa ki maw kordor, kaba dei ka museum kaba pynlang ïa kita ki maw kordor. U leit ha kata ka dukan bad u kylli na u trai jong kata ka dukan, eh bah, katno men shim ïa une u maw? Uta u briew uba die ïa ki maw kordor kaba long ka museum u peit sani bha ïa une u maw bad u ong, ani bah, Naei me ïoh ïa une u maw? Une u maw u long u maw uba kordor na kiba kordor tam. Nga kloi ban ai ïa me kat kaba me pan. Pan 1 klur, 2 klur, kat kaba me pan, ngan ai ïa me. Uta u briew u la sngew phylla ha kata ka por. Kumno kane ka lah ban long? Mynne utu u briew uba die soh u kloi ban ai tang ar tylli ki soh niamtra. U nongdie jhur u kloi ban ai ar byrni u phan. U briew uba die ksiar u kloi ban ai 2 lak, katba une u briew uba die ïa ki maw kordor u kloi ban shim kano kano ka dor kaba nga kloi ban ong ïa u. Hynrei u kynmaw ïa u riewstad ha kata ka por ba um dei ban die ïa uta u maw. Kumta u wan phai biang sha uta u riewstad bad u ïathuh ïa u ïa kata kaei kaei kaba u la kynduh. Bad u la kylli ïa u kumno kane ka lah ban long. Uei keiñ une u maw kaba la pynlong ïa utu u nongdie maw kordor ban tyrwa ïa nga da ki klur na ka bynta jong une u maw? U riewstad u la ong ïa u, une u maw u dei ma phi. Phi i ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ki wan lak phew jait ki briew kiban compare ïa ka jingim jong ngi, kiban kdew ïa ka dor jong ka jingim ka jong ngi. Na ka bynta jong ki katto katne ki briew ngi long kiba bha. Na ka bynta jong ki katto katne ki briew ngi long kiba sniew. Na ka bynta jong ki katto katne ngi long ki nongai mynsiem. Na ka bynta jong ki katto katne ngi long ki failure, ki nongrem. Phi i ki briew ki peit ïa ngi katba kum ka jingïohi jong ki. Kumba ki long kumta ki peit ïa ka jingim jong ngi ka long. Hynrei ha kaba kut kaei kaba phi kren ïa lade, kaei kaba phi ïohi ïa lade, kata ka long kaba kordor tam ha ka jingim ka jong phi. Kaei ka dor jong ka jingim ka jong phi bad haei phin pynshong dor ïa ka jingim jong phi? Kane ka long ka bynta jong ka jingim ka jong ngi, a slice of life. Ngin sa kynduh ïa phi ïa kawei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye. Stay safe.